kalau pakai bah kini singi. Di meeting baru kita pendevelop ne kita don belaksa baka kurtong ke VP kita let seki. Ke meeting ti kadang bun ban happen long kan. Hoi. De minta nama ayat kini ka murut kantor ayat kini ka you. De ya ke meeting ka buat permission. De ya check out itu kan. Accordingly apply permission kan. Hoi. Tika kajing ilang pajba kadang yat bet jam nang ni nang las nadu lasam tayo sure ban tap kurtang. Kan ya bet nya ni layok permission ka wei ban long hayata. Hoi. Ni haya mo kuno constituency and they kan next week. Hoi. Ni lang apply ki permission. Hadin ka mental declare election te ka VP menta kan let man kan let kumno kan kurkom Ialap election kan let bet haki konsi ne pilet no chikchnong ne pijit kumno kurkom Ialap election. Kurkom Ialap election pigidan ki jaka ki ba you kan. Dan jaka ba ini le ki jaka yo kidan ki snong kidan ki kita kita lagi jom di meeting kan. Kidan ki ba ingin kan lihat ke central body kan ke benda lagi constituency level tu kan. Itu kijing lang ba pia penlong hini kisngi ka VP kan let biang. Cuma harin ber tap petang ne cuma petang cuma tebut. Biar kata dia let show. Ya gitu berak sudah pernah kan. Hoi. Mara tu kalau long dia campaign tu. Hoi. Kita nak itu ini polisi bersama kan. Lagi dan dijaga kita bersama kita panggil pada poi barang bun kan. Ini lain nak kita dijaga bersama. Ngina pet ya ka ngina pet nuksa shwa ka ishot MLA pet ba ki ba social media pet ba ki poi perkat ba ka VP kan ki kum tu timenta election MP ru ngi social media ru ka ki ba PE kum no di ben tu ba ka revolution it begins with the youth. Social media ka mostly represent ka youth. Hoi. Kata it's a positive sign. It's in the lap he ka PPP ka stronghold to me ki samla mo. So one right to change. This is this long ba Nadu 2023 the new chapter in the politics of and this new chapter is belong not you ba ko that begin the youth okay. Hoi. So Bagaimana tak? De kiba orang baka PPP ke dia sangka parti social media let them say. Like kan sa current reality with kan sa cuba election mo. Di ngi to. Ka pi ko long ba ka social media kumbaga long menta kala room ha. Hoi. Syaki nong dong syaki Kynthoh Kynthoh. Hoi. But uga bi ko basta rumenta em. Hoi. De kila room ke ni social media. Kam de shu ka parti tangki tanga tua ni ba kan kam ngai social media. Ba Philippine tip naga abagi apa social media ki Facebook kum ka ying bro. Kum ni eta ma ki page tangki individual. Hoi. Haba fi ibak ha ke but kani hi kalau ba kan gay beteng hi kan dikit hi tu ba election hadu kan no pisok sutu ban klain ka VP ha kitu ki constituency ba pimpat don dokit kam pisu mukum no mentarai pajba akin tap ye ka VP si gawi kalau ba kalau ka pasai ba nga nadu ba masenda election MLA ngong ba ka PPP ke kanang klan hadin election hoi nganong EP the penlong MLA election gitu constituency ba ngimtan MLA mentar minyo MLA. Hoi. Kita kan itu sih. Nganong EP ki bun ki MLA ki ba the penlong election MLA mentar ki bun ki mansong. Hoi. Yang kata lang bangi wala kita constituency bangim mamdan MLA bangim non candidate men suaru. Hoi. Ka support ka sa natin.
Tiga tadi imdan jing asasin. Naming niya tristom na mabangiyo ihi. Jing Rynsan chung pai ba. Kawai garang pagi pai ba mentah start. Ilekshon pang ka bentang chung ki ha benjiri. Mikmat berke kamram chung no mikmat ila dip syai. Di beras kata ki long no ki pai ba long no la shu shim kabu. Ta ka jing ya pen bi kumne kum tai te le mentah pada ki pai ba ki so tho ba ka bor ka shong ka ti chung ki. Ki don ka bor ka bentah ka kha ka ban wan rai ka jing kala. But ngam don ki jing arta tin ha ka bor chung pai ba ban wan rai jing kala. But ngibat makan nakaliang juga BPP. At mga hero kumjo kan kaba kani what swaban form ke BPP ru nga don ke tingi scam ba ki pai ba hari khasi kentia amigalia ke jumi ki bun ki brin ki baba hindai tang dia ki ba don ke jinglong ken riang hangni hang tai kan hindai ki namar ba ke jing bom don pada ki Nongialam ki ba ki tu di bapli wat ki ba ki pai ba ki ba base lu kim yo alat ban pen I ta ka jing bet ki jong ki ha ka kam hin ya sa jing ka jing kun mata kan long to to sa suli jing to ka jing kun mata kan long hapdeng kidan sau teli parti kalong bet hapdeng jono kisu tu kumno ka jing kun mata nong ba ya kanya kun bat no te ngang nong kum ni yo I support yung pai ba ting so ba kandadan ya kita kun kiwi ya kene kiwi ya kene apreng paramaki ndai benong I ya ka position jago BPP ga kal bigi jiwe ba da salamat kini kajing kali kabakado ngakwa ban kali pimata baro kini kiseng kamtam ka UDP but NPP ki kawang betang ya ka seng jong PVP balai mo kini ki asli kim jui kawang para maki ki kawang man yepi gawai galong ba ya kata hi namar ki ni political party ki kawang hi ya ka party ka ba ki dan bijing ba menchua penal ya ka BPP kinda ya karen inda ya hadian bagi apa kita bagi kesan ke BPP kita di kawang di persang ban bentroin ya ka jingkasan jung pai pai ke BPP namar poros kata ki kende kitu ga putse ki pakio ha MLA katu kan ne but pin ke kende ga ya ka putse jung BPP hoi ka dolot kaduna namar bali babun mangim contest lagi di constituency di babun dai ki so kami ga tu dai hadin ki ke jing kashan jung pai ba di kan ki jima ka apa kita attack dai ka wei galong pagi attack ada ki persya ada ki keren persya ya karu kontra kam gujungi kata kaya ka jommo ni appreciate kata dai ka bai hamura galong ba ka jing attack ni galong kena kar kom mata ka jung ki ba kabangam MP bahkan mi nak candidate menjadi MP. Namun agar keren jung ki attack personal issue. Long hanga ni kam kidon. Long rem kai. Persa jung ban. Ban ngam tharai hiru ba kan kajing persa ka jung ki kan ko fasda. Di tharai kala biang kan jikon jung awat pi ngine kedu biang Ilekshon kala. Okay. Polisi bun ni pot pi. Polisi bun.